Kubli shibun yepi barok ki baju sel tenat ban peja kaneka video ha kaneka channel. Bat ha kaneka video ngan shim kum kalat ai kublei sem thamai basuk bat bakman yepi barok ki baju ye kersan ya kaneka channel. Te mentah ha kaneka video ngan ai ki jimentip na ki kam belaplat da kan digrim shilong na benta ki post jong ki project assistant bat field assistant. Te sampai ya kaneka video hadu banda code kan pensya di telepi kum ki nombor ki post ka jinsiu ka keran pule bat kum noban apply. Te parlok ada PDI barang thamai ha kaneka channel sengawa na ilat ya kaneka video bat ban share saki parlok ki jong pi bat kum juru ban subscribe ya kaneka channel. Ka nigrim shilong ke code online application yepi na benta kini ki post jong ki project assistant bat field assistant ki badai ha ki post jong ki contractual basis apo ka project jong ka ICMR NCD IR project bat clustered ban sumit ya ki application form ke jong pi kadai hadu kan neutrik o Januari arajar arpusau. Te namanta kini ki post jong ki project assistant ki nombor ki post ki belat kadon tangkawe badha ka jinsiu ka ba lai phawajar transfer pho haka shipnai badha karta ka filam na apply kadai ha karta ka bakat pra hadu live transnem karta bad namanta ka keran pule ki shim ki bela pendap ya ka graduate ha ka science na kano ka recognized university leng balai snem ke experience na kano ka recognized institution lane master degree haka science kabar na penta ki post jong ki field assistant ki nombor ki post ki belat ka don ar post badha ka jinsiu ka ba khat khnai hajar ndrius par pho haka shipnai badha karta ka filam na apply kadai ha karta ka bakat pra hadu aru prasnam karta bad nabenta ka keran pule ki shim ki bela pendap ya ka kelas 10 pass plus diploma plus arsnem ka experience ha ki relevant subject bad kini ki post ki hap ha ka contractual basis ka batang shisnem bad dangla aban extend hadu license bad nabenta ka application fees nil omdon bad nabenta ka selection process kadai leng baka interview te kumno filap na apply na menta ka nigrim requirement arjar pusau na menta kini ki post jong ki project assistant bat field assistant job vacancy te lada pidon kamon bat ka keran pule filap na apply online leng baka application jong ka Google Form bat kane ka Google Form ngalabu a description jong kane ka video bat pihak ban sumit ya kini ki application form ka jong pi haswa ka neutrik o Januari arajar arpusau te parlok hakani ka video tang kini jiben tip bat lada pidon kano kapat ka bapim pat syaiba sengau ban komen hakani ka video kublai shibun.